kwah ban kylli. Phi mut ïeng ne phi mut shong ne kane ka khon nga. Peit sha ma. Ngam lah ban ïa shong khun phi. Oh. Tepan! Uli eh? Namar phi la tip hi. Nga la don lok na khun shawei. Oh, ngan tip shano ïa kata. Te nangta pat? Nga kular ïa phi mama. Lada kane ka ïoh khun shynrang, ngan ai 4 klur ka pisa. Bad nangta ar tylli ka building. Bad san tylli ka Fortuner. Lada ka ïoh khun kynthei, ngan ai iwei i private jet. 7 klur ka pisa. Bad ngan sa ai ruh san tylli ki Fortuner. Tang ba nalor kata, lada im long khun, wat sngew ei mo. Pha pat tu raki, long rupa. Pat tu dei pun rak tang bai snyam bai suku yo suku. Te lem ni pesta phin lem ni pynsa ni. Ai. Ngam don por pynsa ma. Ni pesta pat tu kerendam sai. Ni pesta li tani hukum bro. Kami na kendam sa pesta li balik na. Pui pesta pat tu ang sa kemta. Ni. Di pynjngai ba. Ai. Lada kum long kum long na te. Sa pyrshang biang kan. Leh bha nam tau tlang jai next year te la long te.